Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba process di sau kumia badiu nong mikmat jong kamalai constituency long baka jingrai ka jong ubania khun na ka United Democratic Party kalong na marba kani ka seng kasmu thu khambhai ki mat jong ka jat ben riu habakran baki katu ka ni ngut kilat pathai khubor ha kasni baar uba process long bahadien ka jing pet benia ka jong uya baro ki seng san perthai karai ka bakhat du ka baula shim kalong bet bania khun na ka seng UDP Uba proses ulo ang bakaseng National People's Party kadai ka National Party bat ka nam pelut than ya kapor ka jongka halor kimat ki bayade bat ka jat ben riu namar lada ka pelut por bha ka bayade kimat jong ka jat ben riu kata ka jela ka layo ya ka inline permit bat ka lala ru ban penrung ya ka ktien khasi bat garo ha ka khrenet ka bapra jong ka riti senchar kari ulo ang baka jingya don lang jo seng UDP bat ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance hapo ka jingya lam jong ka NPP kala penong ki pat ba bakin keno dakum ni dakum tai ulo ang bagi pat ba ki di ban so thu balada ka seng UDP kayo ban bat yo u lakam senchar kata kala pher balada ki pat ba ki ailat bat Punjab khambu ni ka seng UDP ha ka election house nam arajar arpulai kindon chibun ki jingkala hapo kajela pi hagabadi bat ka rai ka jongai ka ban iconic election nam arpulai na ka seng UDP pat nga ka ikabon na kale ka jonga kanong ma ngala ibhai ngala ibha bangla pekma na borok jong ki party bangla ship bangla rai ya kam na kale jonga pa kon na seng UDP nak mo ikawe ka long ba ka UDP kamustu kamba na madag issue ke bede jong jabri hi borok kawai UDP kamsu kamba na madag development jong jelahi borok kawai UDP kamsu kamba na madag jinge kalong jinge jong jelahi borok kawai pi ang bostu kamba bisu ko kan dem ta ka jelpan karjo ka UDP ka nong kawai jel party ka behe apo jong jelah di hangni ka ba ka ba madag leng jong ngai ta borok kinong mikmat ka long ba kabrong gede ki ba su thu hai ka jing ya chung pai ba de bling ong nga ba ka UDP kham sto ka mai ki gi baro sto ka mai UDP amar pi su thu ka long kade party ka jongi kade ka party ka jongi par na kale nga jongi hi ka long ba ke ka jing ya ka bangi lam tegel gi ne pi ong beli ka UDP ka kham la ka pi ngi pe mata ya ka ngi pe sim na mata ngi pe ya ka NPP NPP ka masuk dengan NPP ka dengan National Party NPP kena plot porthan ha NPP kena plot porthan ha issue bade je berdil tapi ko bolong matahi bade bre mau no plot porthan nada ka NPP ka plot porthan ha issue je berdil kata ngadong ka ILP ngadi ban yo kata mda ka kata kalau ha bade barka ban prong ye khasi jantia khasi an garu language ni ichil ko sun layo kata de ngala kita ke main issue ibanda kalian juang ngala ibha ka dong ba nakala ke party kem dong interest han ni ke ibaro biso khamtam ngi long consent da batang inflow ni consent dam dag illegal immigration ki breu ba ki banda bar bandro ki bakan hang ni illegal ki kembut mata yu mo India ki ke Bangladesh bat ki be dagi ngi long consent gede ki breu ko bered dagi happen ngi bada ka ba national party pede ka they are not border for the na ka banda jongi makini ka perkhat pada national interest pada national stream di berkhat namda ka jongi di dai di be ba chu ka be ka bunga i mana langi phaji BJP ro ada ka BJP la pa congress ro naga dia chi kan no mantang rai they have to take the confidence from the center from the yang ni pada ka long daladi ready di pi kam ka de kata ka ba kham kong san e ka ba na ka de junga ka mat bar ka ba i kam ngape ha ka bede pin ha ka bede bar kini ki aga bede bubun ki issue ke ba atau ka pong dom kongres bur ki issue ko long na ga jingi to nong dia na ga jingi ka long bangin ngin la ka long ba ngin sim la ka jong decision nong na post di kongres hapan apa na po delhi bagi no issue bede jong bede no issue ba ka no me contradict mata barki ka ideology dan ki issue jong national national party dia biden na ka daw nang ong ha ni kan ti mata bar kumbang lo mata hi ho tadon ko jim biang hang ni ang tai ha ka bede mari di kumbang lo mata ngi don lang ka sarkar de pai ba man dagi kendo o ka su UDP don sarkar ding hap stu ne gwe ba o pilot banyak ka flight o banyak ka flight ude na kaliang NPP na kaliang jong UDP mata pesto kalau to handyman de pesto ko kumbang lo mata ka o UDP ka don lang ka sarkar bari ka kendo tangi NPP ding stu man dagi su tu mata
ya driver besyong haram masih driver besyong kasin udah mudah udah dengan MPP dan dengan yang mudah habis suatu mudah pergi pai ba habis tu bahai kata ada kejar kat bagi lead ke UDP kata orang kita that will be different mata dengan orang tak kan dikawai ada isnai blade lagi pai ba lagi island ada UDP nges kamu big different big different kepada kalian juga national party barka national party barka UDP ke juga dengan community hot UDP kemudian matahi ngin mo ngin yo single aja seperti dengan persiang mun lebha de community wadi ko mata jing isno lang bewe brokan kita lat mata kalong ya ka ya UDP jogi bendi so ka UDP wada ka lat di NPP bangin scam kalong ba la bor segala jogi kan di mata jungi bangin yo le khamba dengan ha ka bodi na boro ki liang hi be ko bolong mata apun ki bor segala ji mi ka jam pelajar tam bahkan sih kita nak posok sorkar pula tem pedo pelajar tam ki pos malai sorkar pula tem ini syugi kah ini pos monomata de boleh kimlo concern kini concern bagi di concern dengan national politics national party tadi page mentah kamu pada page mentah segi bon ki betre apa department of fair consultant ini consultant ki beri ujungi bersama dengan bon menang basta nang komputer consultant ura nabar di perkat penyikan kamu tapi suatu mengi kalau haban jar kan mengi buat benar ikam ke jam baru ikam ke jam kalau 100% udah ujung ini do ki badai bela song sam slam hani gel ke jong dan ni kong di syafi posisi dia garus top priority bagi dia jembat baru